Ban pynkhreh ïa ka jingdap 10 snem ka seng ka Hynñiewtrep Youth Council, ka 5 tarik Jylliew 2024, kaba dei artat ka sngi rakhe ïa ka mei mariang, ka la pyllait ïa ka jingrwai Bei Rymaw, Mei Rymaw ha ka sur kum ka jingkyrsiew thiah ïa ka imlang sahlang ba kin shim khia ïa ka mei mariang. Ïa kane ka jingrwai la thoh da i Kong Amabel Susngi bad i la rwai lang bad i Kong Bahun Marwein ba la pynbit pynbiang da ka Sama Salt. U President ka HYC Bah Roy Kupar Synrem u la ong ba lada peit ïa ka sawdong sawkun la sakhi ba la pynjaboh ïa ki wahduid, ïa ki khlaw bad la pynjakhlia ïa ka mei mariang. U la ong ba kum ka seng ka dap da ka jingsngewkhia kaba khraw ban kren ïa kane ka mat bad lyngba kane ka jingrwai la khot ïawer ïa baroh ban long kita ki nongwanrah ïa ka jingkylla ha ka jingkhuid ka mariang. Ka dap ban rakhe ïa u mawmer ba dap 10 snem, lane u lyngkhuh 10 snem ïa ka seng mynta u snem ha ka 17 tarik jong July. Bad ïa kaba ïa ki program kiba pher pher ngi la dep ban sdang naduh ka u bnai ba nyngkong jong une u snem. Mynta ka sngi kaba dei ruh ka lyngkhuh sngi kaba ka pyrthei baroh kawei ka rakhe ïa kata ka sngi jong ka mei mariang lane kata ka World Environment Day. Na ka liang jong ka seng kum shi bynta jong kine ki thup jingrwai kaba ngin sa pynmih ïa kine ki sngi, ngi la lah ruh ban pynbit pynbiang ïa kawei ka jingrwai ïa kaba la ai kyrteng ka Bei Rymaw lane ka Mei Rymaw. Ïa kane ka jingrwai la shna da i, la thaw da i Kong Amabel Susngi bad la rwai lang ryngkat bad i Kong Bahun Marwein. Ka jingmut jong ka seng ban pynmih ïa kane ka jingrwai ha kum kane ka sngi kaba ka pyrthei ka rakhe ïa kane ka sngi jong ka mei mariang. Ka dei ruh shi bynta ba kum ka seng haba ngi peit sawdong, ngi peit ïa la ka jong ka ri, ïa la ka jong ka jaitbynriew, hooid ngim lah ban sngewsarong ïa kiei kiei kiba itynnad, ïa ka mei mariang kaba itynnad, ïa ki lum ki wah, ki kshaid ki thwei kiba itynnad kiba u nongbuh nongthaw la ai ïa ngi kum ka jaitbynriew. Hynrei ka pynlong ruh ïa ngi ba ngin don kata ka jingsngewkhia ba lada ngi peit kylleng jong ngi, ngi ïohi ba u paidbynriew khamtam eh kane ka jingrwai, ka jingmut jong kane ka jingrwai ka long ban khot ban wer ïa la ki jong ki paradoh ki parasnam, ki bahaïing hasem, ki paralok parajor kiba sah khamtam eh hapoh ka Bri u Hynñiewtrep, ba to ngin long adkar kumno ba ngi pyndonkam lane kaei kaba ngi leh ban pynjot ïa kane ka mei mariang ka jong ngi. Ki kyntien kiba don ha kane ka jingrwai ba nyngkong eh ki pynsngew ïa ka jingitynnad, ïa ka jingïabit jong ka jingitynnad jong kane ka ri ka bit ïa ka jong ngi. Ha kajuh ka por ruh ka khot ka wer ïa ngi lang baroh ba ma ngi kiba shong ba sah ha kane ka ri ka bit ïa ka jong ngi, ngi don ïa ka la jong ka kamram kumno ban ïada ïa kane ka mei mariang ka jong ngi. Ngi la ïohi ïa ka jingpynjaboh ïa ki wahduid, ngi la ïohi ïa ka jingpynsyllen ïa ki khlaw ki btap ki jong ngi, ngi ïohi ïa ka jingpynjot kaba u paidbynriew kaba ma ngi ngi la leh ïa kane ka mei mariang. Bad kata ka jingleh ka jong ngi pat ka pynlong ba ngin mad ïa ki jingeh kiba bun. Dang ha kine ki bnai, dang ha kine ki taïew kiba la dep, ngi la ïohi ïa ka jingktah na ka jingjur slap na utu u cyclone lane u erlang thari Remal, kaba la wanrah ïa ka jingktah, ym tang kaba la ktah tang ïa ki jingdon jingem ki jong ngi, hynrei la ktah ruh ha kaba ki paradoh parasnam ki jong ngi ki la duh ei ïa la ka jong ka jingim ha ki jingtwah khyndew, ha ka jingshlei jong ki um bad kumta ter ter. Te na ka liang jong ka seng ngi sngew ba ka la dei por ïa ngi, ka don kane ka jingkhot ïa ngi ba lyngba kane ka jingrwai ngi khot ngi wer ïa la ki jong ki paradoh parasnam nyngkong ba ai ba nangne shakhmat kumno ngin long adkar ban ïada ïa kane ka mei mariang ka jong ngi, khnang ba kane ka jingleh ka jong ngi kan ym ktah ïa ngi ïa kane ka pateng kaba mynta bad kumjuh ruh ïa kane ka pateng kaban sa wan. Kata ka dei ka jingmut jong kane ka jingrwai kaba ngin pyllait paidbah mynta ka sngi ha ki platform, social media platform kiba pher pher, khamtam eh ha ka YouTube channel jong ka seng. Ba lyngba kawei ka jingmut, ba kata ka jingmut ka long ban khot ban wer lang ïa ngi baroh ba ngi hap ban long adkar kumno ba ngin sumar ïa kane ka mei mariang ka jong ngi. Bad kum ka seng ngi don ka jingsngewkhia ba kane ka dei ka sienjam kaba lehse kaba ngi phah ïa ka khubor, ïa ka jingkhot ka jingwer sha ki paradoh parasnam ka jong ngi. Bad nangne shakhmat ruh kum ka seng kan sa lah ban pynlong sa da kiwei ruh ki jait program ba namar ngi sngewthuh ba lada ngi nang ïai leh kumne kumba ngi la leh mynta bad baroh shi katta, ngi tieng ba ïoh kane ka mei mariang kaba long kata kaba ai ïa ngi ïa shibun kiei kiei, ïoh ha kawei ka sngi kan long pat ka jingtim ïa ngi kum ka jaitbynriew. Bad na ki jingjia kiba ngi la ïohi nang kine kiba la jia nang hadien jong ngi kiba dang shu jia kine ki sngi bad ter ter, ngim kwah ba kine ki nang ïa jia nangne shakhmat ruh. Ki jingai ba kordor jong ka. Te nga wer lut ïa baroh ruh ngin long kiba leh khuid, ym tang ha ki ïing ki sem ki jong ngi, hynrei ha kino kino ki jaka ba ngi don, shano shano ba ngi leit. Te ba ngin dei ban long ki briew kiba bret pathar ïa ki ñiut sha ki surok, ngim dei ban pynjaboh ïa ki um ki wah, bad ngim dei ruh ban pom pathar ïa ki dieng ki siej, hynrei ngi dei ban sumar ïa ki. Te nga kwah ruh ban kyntu ba ngi dei ban long kiba shimkhia bad ban sdang naduh mynta khnang ba ki pateng hadien habud kin ïoh ban im suk im saiñ. Te kumba la batai bah, te ha kane ka jingrwai, ngi la pynrung, ngi la ïoh ruh ban pynrung ïa ki tiar tem tynrai kum ka duitara, ka bom, ka ksing, ka padiah. Ka jingpyndonkam ïa ki tiar tem tynrai ka thew ruh shaphang ka rukom im ka jaitbynriew jong ngi kaba ïajan bha bad ka mariang. Te na kane ka jingrwai nga kyrmen ba ki nongsngap kin ïoh jingmyntoi kumba ka seng ka shimkhia ban ai mynsiem bad burom ïa ka mariang bad ki jingai jong ka. Nga kyrmen ba ki nongsngap ruh baroh kin shim bad kin bud ïa kaei kaba kane ka jingrwai ka kren. Khublei shibun. Haba ngi phai sha mon ïadiang, dap tang jingkyrkhu ngi ïoh pdiang. Jingai mariang ym lah ban ñiew, spah bah ha ngi la ai khlem thew.